Kajing puli na kasiti syaki Hebrew kalenong kabakat ar kadekot kebaningkong hadu basau. Ko para nambar balakir tawiaringi dabun ba kisaki. Tongin ya kenterno ikano kajing wet bad ya kapop kabadam bet slide hangi. Bat tongin mare da kajing yang hakata kajing mare thong balabu akamat jungi. Da kabapet telip syau jisu unang seng bot unang penjanai ya kajing jungi. Ubana kabenta kajing kemen kabadon na kamat jong u ula sya ya kading pena klem na khen ya kajing leran bad usyong menta kamon jong kakhet ublay tokan mau yauta ubala sya halade kat kata kajing kren persya na kipom khnang bapien om sngo thaj ne du men sim ha kajing ya le jong pi persya ai kapom phim pat ya le kat adu banda play ya la kasnam Kaktien jong utrai kasam arpuar kinyero yame kutrai kitu kibawat yame ngan pendap ya lagi jingkular niam kamat kitu kibating burom u kibaduk kin sabam bat kin sahun kin sayro utrai kitu kibawat u to kidonut jengki kin em junom la junom kinyero yame kutrai Kito kibawat yami Kapertai baro kawai kan sakan mau Matkan pai syau trai Baro kikin hun kijaj benriu kin samani hakmat jong u Kin samani u Baro kibakra bateri jong kapertai Hakmat jong u kin sadam ngon baro Kito kiban lek hiar Syaka dauman Kin yero yami ko trai Kito kibawat yami Bat kamen sim jonga kan seim na kabenta jong u kikon kiksiu jonga kin syakri u kin se tho syapang jong utrai hagi pateng banriu bandangwan kin sepen benai ka hok bapen im jong u haki briu ba en dang kha kine kilong ki bautrai ulale kin yero eme ko trai kitu ki bamu uat yame Kajing puli na gospel bakut kat kum Markus kalenong kebasan kat khot arpuai hadu basau pulai. Ha kata kapor habau Jisu lalek pai biang dak kalieng syasiliang keduriau Galilea upai ba oleh lum saudong u padula don harut keduriau. Te wei negi ramba senengkok bekerteng Jairus ulawan bat habau li iu Jisu uladem krop haki kecat jong u udah kerpat juri ong kakun rit jonga kadon hatemir kajingyam wanse banbu igi kiti jong me halor jongka bahkan dupkon bat kan im baru Jisu lalet rengkat bat upai ba babon le ya buat bat yap nyan syajan jong ladon kawai kan thei kablash tom na kajing mi snam lakat arsnem kalash tom shibon wat la kasya sumar habun ba kinong ay dawai bat kala pelut baro kat ba kadon Henry ka klem yo bori bat kala nang jur penban kali sngaw ka jinget ho syapang Jisu kumta kala bot yu nadien hapdeng utau pai ba bat kala kata ka jangkup jong namar kala ong ladangan kata wat tang ya ki jangkup jong ngan sakon bat kajing mis nam kala sange si sendon bat kala sngaw
halakamet bakalakot nakata ka jingpang jong ka Jisu ulas ngau halade bakabor kalami na u ula phai sindon saudong utau pat badula kali mano bakata yaki jankub jonga teki senran jong u kilong hau meyoi bagi breu ki kapnia eme penban meong mano bakata yanga hanrei ulanang pet saudong mani mano belale ikani kata kan thaipan bakalas ngutho ya ka e ka ba laja ka kalawan da ka jingting bat ka jing khnyu bat kala dam khrop khamat chung u bat kala ya thu ha u ya ka jing shisha baro teula ong haka ko khun ka jinget jong phi kala pan ko ya phi khilai suk lai san pat to ko no na ka jing pang jong phi kat bau dang keren lawan poi ki bara khubor na yeng jong rang ba sna ko ki ong ka khun jong phi kala yam balai pin pensalia shu yaw nong hikai uji supat patiawi kata kaba ki ong hanreu la ong haurang ba snengkok whatsapp ting sungai nang ta syam sha yano ban buat ya u like tang yu petrus pon jakob padu yu onis upara jong jakob aba kila poi yeng utaw rang ba snengkok uji su le i ya ka jing kanwen bat ki breu ki yam bat yalan yar jam bandau larung ulong haki balai pia kanwen bat pia yam ka kanhun ka khna kam chamyap hanrei kayo thia ti kilir ki banyu kumta ula penme eki baro shabar murla khot ya ka kemi ki kpa kata ka khna bat yeki to ki bala leit lang bat ula lei rong hapo ka kamra bathia ka khna ula bat ya ka naga khti bat ula ong haka talitha kom kabamut ko khna baret ngaong hapi khijon bachi sindon kata ka khna kabala khat arsnem karta kala khijoj baklas dang baniat markum tahi kila dap da kajing lengo teula adong teng eki banom dei bandon matip saphang kani bat ula ong haki bakin ajing ba meka ka gospel jong try